Kene ke perthai ke ba ngi em ngi don la ki jong ki jing syam hala ki jong ya kendu ki ba syam haru kito ki ba bet ki ba biang ru kito ki bom yok mat ya ki jing pang ki jing stom ki jing ki jing jinjaru kito ndrei ki ba mat pan ya ki jing pang ya ki jing stom ki jing kerdu ki jing sosan kebalap penlong si sya ya ki ha ka ba ki pe ya ki wei ki bom yok mat ya kata ki jing jinjar kat no sya kalong ka ba sengudiau ha ka ba ki perkhat na ka banta yelade ha ba ki don shibon ki jingpang ha ka ba kat siba bana kat siba lap siba syam ha ba itu khana ki breuru la kalong ha mi ngi sep ngi hajan la ne ha jingai ru ha ba ki don kita ki jaka ban ai jing sumar na ka banta ban penkhya ki jingpang jing stom kum taru ngi be bat ngi kwa ban leit lam jaka ta jaka ban yo ya ki jing sumar ti nama kata ka jing em jungi kum ki breo ha ka bangi em sala jung de khendau ha bangi mat ya ki jing subha ban light tang ya ki jing pang jing stom yul sekla long ka wei ka banta ka bak mentam bat ngila ban ong ka de ka spa ba na ka banta ka jing em jungi kum ki breo ndrei ha ka bangi mat pan ya ki jing pang jing stom ki jing kथा ki jing traha jung ka mat wat langi don ki ki banta lanengi walangi long ki barus pa lanengi long ki ba biang lot ru ladangi kwa yek ngi yo ndai haba ka met ka phat jingi ka pang stom ngi sngo ku mangi long ki bakar du hadu kata nama kata ngi ru ka bakum kani ka por imat ki jing pang jing stom mat habangi bana ya wei u doktor u ba jing sumar na ka mata ki jing pang la ka long ka jing pang tersan ki jing pang stroke ka jing pang kloy ki jing pang light ki mat ki thet ki jaw yo sngo bodon to wei doktor u ba jing sumar rengkat bat ka kham rengkat bat ka ai de wai ru ka ju ko por u bodon chi than jong ka mau ko ngai Eastern West ki Health District te yo se ne preng jong phiru perlok ki badon ki jing pang ki bakum kita ka jing pang don mau haki khlai ki jingpang stroke ki jingpang thet ki jingpang tersan ki jingpang ki pama phi sngo ba phila kutlan ndrei wan yul se pin persyang yul se pin yo ya ki jing pin khya lingbau ne doktor bodon ha ni ki jaka bat une doktor ha kate ke dukan simdon ha baro si te yo ndrei suthu bo ula bandon tangkum ba katu ke nisngi namar nalor ka jaka ha mau ku ngai usyong dukan ru sya boy nang ta usyong dukan ru ha dongking ding te nama kata lada philai je ketika jaka klem de yo jingtip ke bapaka phila ban shulej ha ka bau doktor umla bandon kumta shwa be phinlej pide benda phone shwa haune unumbar jong doktor kata kalong new ndreu lainot khandai wei khandai ar wei lai ngan ong bing sa chisen ha shwa be phinlej na kam taben phasumar tu doktor hamo ko ngai lani hangno ru hagini kilai tili jaka ka bangla de panyathu soba ban phone shwa haunu number new ndreu lainot khandai wei khandai ar i wei lai une de u number phone jong u te u doktor u bala ban ai jing sumar na ka banta jong phi ki ba mat ya ki jing pang jing stom kum bangla ka daw shakman ten ma kata ka jing pang jing stom la long shisha ka ba pin so san yang i ki breo tang ba mat usu thu ndrei bomat ilse don chi sutho yai ndrei bomat badai klas ngo kordet ba so san mat shisha habadon kinong ai dawai kinong sumar la kalong hajan bada jangai ru kumta ni persyang namar ki khmilenti pengen yo ya ki jengpen khya u doktor ulong shisha akaba ki babon ki yathu ba ula ai ya ki jengpen khya bar kila yo shibon ki jengpen khya lengba jong u khamtam ni le ki tu gi badon ya ke jingpang ke badang susdang ha ke met ke chongki te nama kata pelok yul se de jong pipim pat tep ya kata kejaka hang no kadon ke balat na nang tei na jaka na nong silong ke balat phimi na silong phinlat poyong tu phinlat sya kadiang balat da phimi na kita nong ston phinlat sya kamon nda pila poy ha ke tei ha nong silong batang ko ba katu ke minute la de katu ke ne metar
laban poi sya ketika jaka pi laban pedro ikene ke video kaba on sa position sya ketika jaka ban ajeng semalan ne ke jaka baldon utai doktor pen pe pediat nang ne pen lat sya kamon nang ne kene kelanti ban lai separyong maston kendiat katai hang tai ladon ke jaka kaban mar senda bar kaying manage abang presbyterian hamau ko ngai peniat nang ne satang kumbakat tu kan ne metar pin poi ha ketika jaka ajeng sumar pin lap balu don doktor te ki paj ba ki babon men sim dawai ndrei ke jeng sumar kale apa de kalong tang mo ubek marwai ki paj ba ki hon ki bala ap slam kala thaj ndrei bala yo ban sumar pede kala suhon namar usumar benia usumar bah bat hoj ngila ban ong ba ka slam sisa ndrei ki bala yo ban sumar ke suhon te kene ke yeng hang ne doktor udon daga bantaban ajeng sumar poi ta hang ne pen pinton syakamon bat pinlap ya kene ka jaka kebun hang ne ti sa chisen syukur pat ya pi ba shwa ba pinwan pinon kam banda phone shwa no doktor kanang ba pin light nak ba pi shwan klam yo ban pha sumar namar umdon habaro shite yo ngai pila suthu suba ban le kumta kito ki perlok ki bawan ban pha sumar ha no doktor kublai shibon Teben mai chai lot man chim dawai pi NC pi ong chai ngọc plai mà sang là em có tiếc cái đây tung khu chiêu rồi siêu để tắt nín rồi cái tung khu tây lại chắc cái tung khu là plai mà sang bột pi en ni ma ko ngai mà sang là em ada cuma lah happy cuma là sau này lem cái đó tung cái smi play cái hao ai play ngà chlan rồi ngàn tui là sẽ tắt đà bomba seri ta kamut ne pi en kat nas ngai sao ta ha boy chi ngai ta kan rut lai lem ka ba kin da phun ma sao kin mai ei lai re ta ne mai ei jingai de thai de cái ba da phun ola en man ei lai ro da kan kam kin da phun chwa so kin ei masuk